Di perlu ngapediang ngobhab yang sasisen pi sya kanika channel ke jonga ti perlu pi kum ni ti ka ai ka bangin le bat ka ai ka ba pin yo kijing kai ma bangabat ya kan ni kemud pin yo kijing kai ladang ngabat da ko ka suloi ti kata ka di kalong kijing ma ti menta to kadon kapor ya ki ai baro ti kadon kapor bing habban ban ruai ban penle jingmut ya ka jing em kijing nama ka jing ruai tip haga jing em jong nga jong pi brakhat ke jing ruai ka dei ka ba lada pi pimton ka sul ka ba thiang ne ka banang ban ruai ru lada pinang ban ruai kan ut ka ba ndai ka men sim pat kayo jing hun ba namar balai da ruai tip ani da dei ba thaj da khuslai da tension perkhat ke pi kan ut jing ruai ka du kan jing ruai ka men sim ka long ka kan ka penjajai no ya ka jing but jing perkhat ti hari ko por nga dan bat kan ni ka jing tem ko janga ka gitar ti ngala sa bu iki tutorial mensua la khamslem namar kapor kala yai te ngaru ki por mangang yo lat kum to ngahikai ki perlok te rada phi yu phila banne ja kitu ki video ki jonga ki barim ba mda dai than barim imat haus nem arjar phau apu arapulai nga hakku kapor nga i ba ki bun ba ki perlok ki ba ya kwa yang abangan hikai mo te namar nga perlok nga nyathu ya pi ngadon hagane ka kam sipai tangba ngadon ru nomor ngi sipai ngadon haka ngidon ka ban te ka por bang iyo ngilej bantem yu jing tem lai khujat kini gitar pit kani ru nga ki su ai yang nga pentit ba nama ngadi bri banang ban roi bantem ngamdanang than kata te long ngasunang hi sini te nga yo kani te kadon kibun bagi gitar po store jogi dengan sapeni sisin ngan sa ngan sa peni ka ya ka jaka praktis jongi sin ngan sa lej ngan sa ring video ngan sa peni lang epi baro ti kan ko por perlok mood ban ongkum ni kan ladangan hikai bang nas dang naman ngale egi video dai ti kan long ayu ti kum mentang le kum ni nomor angin ruai ke jing ruai to kino ki badai kawai ke jing ruai ngan kan mau kawai ke jing ruai ka ba ngathai na preng jong pi baro khat pi tip kata kalong melong bakrau kadon ke jing ruai bang melong bakrau haba atrai kade kata jurai mo tena pleng jong phi la da phi dei ki ba tem gitar le tem keyboard compare tinga kwa e phi ba phnya yu kan phnya yu kham tam mo ki breu namar ka jing tem ka jing roi ka dei ka ba pen hon sim la da phi sngodam yano phia dam bat ilok phia dam bat no te phi sim da ka jing tem dei le chikan dong ruai tem tang si phang phina mi nang tu phin sngo ka ka men sim la long na kong wei maka jing ruai ka dei ka yu kham tam la phi ruai no ya ka jing ruai jong kan jing ruai ngi chat panon kam hayeng banilai kan pair ba te to nai pan slam nai po jangai chata te ka jing ruai jong ka ne ka dei na B flat ma te B flat man tau renang jong ayu B flat ngan kham kiu nok net penjam nok net ngan wan adu E major B flat major te ngan ayu te kita ki ke ba khoi la da pi don ki ba interest te sa komen u uta u yu da pim su thu te sale kom ta te ngen ya le chaka jing ruai bat ngan batai pi lada dan na pleng jong pi ki bla yo ke to jing kai no mala batai lu di ki court te langa repeat biang kam longkan yu kan te sapet ki video sawan to mentang ngan le du e ma u e mod kiba la yu kin sa kitip u la de u simple na banta jong phi namar le se ki badang phi dang ya hikai kum tu phi kwa ban tem ma ban ya rengkat kum tu to ya ki bala hi fi kum ki wei kum manga te long phi ya hikai dang mu tem long te long na banta jong phi kani ka video ka long na banta jong phi ki badang starting ban yu long tem simple kum tu ki jing ruai kum no phin la ban yu kan long ka phin hab dan ru bat ka practice te mentangan le ya u ma ngan pen u di ni phi hab bu ang ni na do chord how fret u balai borok lai teli ki string na do string uba second third fourth mat uba ar balai bat basau ibu bihang ni kum tu ngan pen iba tapi kwa ban pej hajan ru kum tu hi hang ni kem bej hang tu hi sbak tu di starting ma te sasngat bi kosor te long atar kom te uni kani ka jing ruai bangong mane melong bakrau kadon ni ki chord udan uni ue ngen sedang no ue haka suruh jonga kan te ka jong phi ru nga thrai biang hi ho ne namar kan khamlong yu kan ki surong ba jong hi ai ki sur kan thei ki kham klan ki kham high pitch kum to te kin hab le bi ho B flat hi te da banta jong hi kamot kan ni
tinggal ngan lej huni mah te utau de wei ukot nang ta unwan udi pat pej bahang ne udi udai utu bang abu wei hang ne sta wei hang to so wei hang to pat ta hadin ngata pat unwan sa ui pat ui i major pej ui major lada phim i bah pej bang abu kumto bat kumto kemud hau second bat first fret ngabu arteli gini gikti like no first finger ngabu hau string uba san bat uba saw te uni yupat ngabu hau string uba third string uba lai haka fret ka banikong one sound kumta to ngani persang ban roi bat phi khndiat te hakano korkom phila aban practice kan dengan penonton kita ningkong ngan bu hau E major simple te hadian ngan wan hau D nang tapat ladadon kam hau I dengan wan kumta terter tasngap ya kan ni ngini ruai lang mo nga mentang akam sniu surba nomor balai ngala adi betha manne kami nemi sur kat ba yu wat om ya daga bes ka sur na ya keren ben pat tahu le deta tahu ngini ruai mo ngan persang ban kan mau ya gitu ki jeng ruai haba atra ikam jong mingapka kat no ngada da jingling ngok bakrau pej hartat ang nemo pej hartat hikot dia cum do nga iki klo nga ngeu jing riu uper tha sao dong kabon bakrau jong mi kapa men sim jong ya roya utra melong bakra nang tas hayat kum tu ter sakmat da phila la bantem kat ni athrai phi teng phiap let no ya raja sabam ngan roi chua kolong kum ta ti perlok persang ban praktis manong yu phi ba ka music hi kadai ka ba phiap ban pelaj por khendiat lara philawan na jing trei na kino ki kam ki ba phi thaj pi yu ka music kadai ka we ka ba pen ja thaj phi ka ba pen lung yi ka men sem lara phi tension phi sngodam kadai ka music hi ka ba pen ka ba long ban pen jambeng gitu ki thiet snam gu jong phi ba phin wan ha ka ta kom ka ba phin recovery ki jing mod jing perkhat kidan kino balai nga yu nga tip banda perkhat bat phi le te nga thrai la ka jong ma ngilei ngap le duty ai kum tu teng hap ya tim si ru teng hap ya sneu ktien di ru kum tu hap ya teng da bakla le te long le ta barangi da lawan kum tu nga da adap sum ai kum tu nga sim ini jing tem te kadon ka keyboard ru nga tem keyboard ru ma ka multi purpose keyboard ru nga don te kadon hapo hang te yu ngamra ra sini nomor hang ni nga kamlong ka jaka ngatem keyboard ru umto te ngas ngau light load ki berkhat ki jing tension ki jing kuslai along ko mangili badan sejengai ma iki kon kidan sesenong email sesenong I log sesenong te hagini ki banai sitom email ngak lemyo ban penmi video te mantaru I log idan hi ka jing sitom ndakini la don arsi te menta ila kham khia ila kham yu lingba ka jing yarap ki doktor ka jing duai ngiduai oblei jing rap try ban jrong ila kham long recover kan takadau ngarung la kwa ban yu kan tangawan happy makani te perlok to nai penslam te le komne persang lada pidon kono jing e ma lada pidon kono ka jing bom song thu jang pi ban le komno kita ki khot ban bu komno kono ka problem pila ban batayanga pila ban komen sapo ayu lada pidon kam ru ngan sa share yu phone number ngam share hang ni ka video te long sa su komen yanga te da pi la yo yu phone number jonga pila phone yu ngan sa delete nomor le se ma nomor jing sisa kam sha re ka ne ka YouTube polisi ma ban
share ki number nga chu ngau teng kadon ka mesim ka ba ki perlok ada ki pan yu phone number nga shania ba ki don kam yang ai ka ki pun bagi bapan teng ngam yo ban ai ru teng atieng ru yo ki blackmail yang ni ki yu tolong hap perkat teng ba ngam kermen re kom kata te la kimla hire ya kata te kimla la ki angal ton ai kan ya kata to la yang to tawam le mo na ya le pat kum tapat nomor ba isna ilang yang nga yarap ya pi te pi ru pi mut sniu te ada mut sniu sanga te la kam sirkai itu kasma ketukat ma Israel bat ka Iran awat te na ile umta ngini ya bej kata kom toh ini penkut no lada pi yu an sawan yang lesai da ko ba kajing roi lada pi dei ki bri ki ba interest te ngini roi langom tu tem kendian te pi saya ngan saya continue bang kajing roi lesai ngarungan kan mau kajing roi ma kajing roi na po ka lada pi dei ki nakabalang Presbyterian te lese ngadon kajing roi namar ngaru kadai balang Presbyterian lada de ki balang te ngamla ban tip kajing roi namar lese da long anu kom ru ngin saya perkat lang ngin saya roi ngin saya yu ki khot ki don ki ba komno te khule perlok agne por khule sibon yepi